Te paralok, nga ïakynduh biang bad phi sa shisien, nga wanrah ïa kane ka mat. Bun ki briew ki kylli bha, u dei u Jisu u mawsiang ne u dei u Petrus u mawsiang? Hooid, kine baroh arngut, u Jisu bad u Petrus ruh u dei hi u mawsiang, bad u Jisu ruh u dei hi u mawsiang, bad u Petrus ruh u dei hi u mawsiang. Bad u Jisu hi u la ong, nga tei ïa ka balang ka jong nga halor u mawsiang. Mo? Bad u Jisu ruh u dei hi uta u mawsiang uba la tuid da ka um, da ka dud, da ka um ngap halor u mawsiang ha ka kjat jong u ha u lum Olib. Mo, te u Petrus ruh u dei hi u mawsiang uba la seng nongrim da u Jisu hi ïa u halor ka balang. Bad u Jisu u la tei ïa ka balang ka jong u halor u mawsiang ha u Petrus. Te to ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei, bad U Blei kumno u la kren, u la batai, bad u la ai kyrteng ïa u Petrus u dei u mawsiang. Bad um dei ba u ong tang ba nga tei ïa ka balang halor u mawsiang, bad u Jisu hi u la ai kyrteng syndon ïa u Petrus u dei u mawsiang. To ngin ïa pule ka ktien Blei. Ïoannis 1:41. Mar kumta u Andreas u la wad ïa u hynmen jong u, u Simon, bad u la ïathuh ha u, ngi la shem ïa u Messaïah, kane ka ktien ka mut u Khrist. Mut hadien kane bad u Jisu u la ïakynduh ïa u Andreas bad u la wad ïa u Simon, bad u la phah wan ïa u Simon sha u Jisu, bad u Jisu u la ïakynduh bad u Simon. Mo, u la ïakynduh bad u Simon, hangta u Jisu u la ai kyrteng ïa u Petrus u dei uei. To ngin ïa pule pat na ka ktien ka jong U Blei hi, bad u Jisu u la ai kyrteng kumno ïa u Simon. Ïoannis 1:42. Te u Andreas u la ïalam ïa u Simon sha u Jisu. U Jisu u la peit saiñ ïa u bad u la ong, phi dei u Simon, u khun u Ïoannis, yn sa kyrteng Kephas ïa phi, kaba mut u mawsiang. Ka mut u Jisu hi hangne u la khot kyrteng syndon, bad u la ai kyrteng syndon ïa u Simon, me dei u mawsiang. Mo, hynrei ym dei ba u Petrus bad u Jisu u la shu thung ïa u Simon ban seng ïa ka balang ka jong u halor jong u mawsiang, hynrei bad ka kyrteng ka jong u Simon ruh, u Jisu hi u la khot kyrteng ïa u Simon, me dei u mawsiang. Mo, u Jisu u la ai kyrteng syndon ïa u Petrus, me dei u mawsiang. Bad u la ai kyrteng ruh ïa u kum uta u Simon Petrus, bad hadien nangta bad shuwa ba un tei ïa ka balang ka jong u ruh, u la ai syndon ïa ka kyrteng jong u Petrus, me dei u mawsiang. Ka Psalm 18:46. Risa ïa U Trai, u mawsiang jong nga, ïaroh ïa U Blei, u nongpynim jong nga. Ka mut u Jisu ruh u dei hi u mawsiang, u Petrus ruh u dei hi u mawsiang, bad ki phadar ne ki bishop ruh ki dei hi ki mawsiang, bad u pastor ruh u dei hi u mawsiang, bad ma nga ma phi ruh ki dei hi ki mawsiang, lada ngi ïeng skhem ha ka ktien ka jong U Blei, ma phi ma nga ruh kum